Ka jingi seng samla jong ka iap district lingba ka seng kintulang iap lun kalayo ban penlong ya ka sport meet jong usnem arajar pulai ha kamadan rublei ha ka khadwai tarik uno pra arajar pulai ha ka tei ka jingi lekai haswa ban penya ye ki item ki baper layo ya ka jingi yalang ke balingkot lingba ka jing penya jong i chairman jong ka tei komiti imstar IDF walang harin nang tala yo ya ka jing duai lingba i pastor keke kharsentiu nang tala yo ban pendeng sentiu yo kungsan la yo ru ban kren pediang dau Sharman bat hadin nang tala yo ya ke jingkren lingkot jong u kungsan imestar kilendo haba ai jingkren kum u kungsan hagatai kasngi ula kentu kenpam ya ki kun samla jong ka iap district ki badan shipekli ki balang ki balayo ban wani shimenta hagatai kaspon ula kentu ki berlo ai mensim bakindang ya syaphrang nakwi ke por kui pan lakalong haki jingile kai spon kum juru haki jing im jinglong ki bakan jam sim hagate ki jing kai ki don sibun ki item ki baper kun thopru ya ki tok of war lakalong ki kinthei lane ki shinrang kum juru ya ki jing yamare chispa meteres ki rileres bat kiwi de ki jing kai kum ki football klub nyai daka seng kentiulang iap lun ringkat bat ka jing trilang jong ka jing seng samla iap district. Mare ini kemarin kulit ini merespai ini Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.